U Bah Prestone Tynsong u la ong ba ka sorkar India ka la ai ka jingkular ïa ka kynhun ki nongïalam niam kaba la ïalam da u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad Kongkal Sangma ba kan sa pynkylla ki kyndon ba la tyrwa ha ka FCRA Amendment Bill, kiba ktah ïa ka jingtreikam ki balang ha Meghalaya bad ha ka thaiñ shatei lam mihngi. U la ong ba u la pynpaw pat ba um pat don jingtip ïa mynta la ka sorkar pdeng ka la wanrah ne em ïa ka jingpynkylla. U la ong pat ba ïa mynta hi um pat don ka jingtip la ka sorkar pdeng ka la pynkylla ne em ïa kane ka amendment. U Bah Prestone Tynsong u la ong ba ka FCRA kam treikam satia tang ïa ka jaka treikam jong ki Khristan, hynrei ka dei kaba treikam na ka bynta baroh ki seng ne ki kynhun ha baroh kawei ka ri. U la ong ba ka jingsngewkhia jong ka sorkar ka long halor ki bynta jong ki balang Khristan ba ka la dep ban pynsngew ïa kine ki jingeh bad ai ruh ki jingtyrwa sha ka sorkar pdeng ban wanrah ïa ki jingpynkylla. Recently, Honorable Chief Minister has taken the delegation to Delhi, met few leaders of the central government, and they assured also to the delegation that the clauses of that proposed amendment, which is directly or indirectly affected the functioning of the churches in the northeastern state, particularly in Meghalaya, that has been assured by the government of India to amend it. Okay, so right now I am not aware whether that amendment has been changed or not. So I can't just say that I will not, I will abstain it. Because see, FCRA, it does not mean only for the Christian. You need to understand that. FCRA is for different organization. Okay, not only for Christianity. So this cover for the entire nation. So therefore, our concern is from the Christianity point of view. So we have already aired these issues. We have already proposed the amendment also. So as I said to you, I'm yet to update whether those clauses where we submitted to the government of India has been agreed or not, that I don't know yet. Until unless I know that, then I can tell you that yes, we are against it or we are in favor of it. Because now the government, while passing it towards the end of this session, because the passing has to happen towards the end of the session. So in between of that, they can always do the amendment. That's what I'm saying, because that time when CM took a delegation, they has assured the delegation that yes, these issues, these concerns of the delegation will be taken care of.